Yaro try ki para banget bat ki dear viewers. Syabangan ai ni ka jingkran ka ban pentip syafi. Bagi dan ka ying jing duai ha jayau lans nulin bat ngi ju penduai ki bapang ki basitam ki basate mrau hagi jinglin basneu kum hagi jingdi penbuat. Lani haki jing syapting pidan ka jing khuslai. Lani haki pop ki bafisate mrau kala ban long haka jing mlin ban bam ki jing bam ki bam tay kamat trafi belah kerni dan ki kerni ya ka pop ki pop aurea kelim ne ki jinglien ban perkhat ki jinglien basneu ki jinglien ban pet ki film jah khlia bat fi kwa ban wan ban yo lait lut how Jesus Christ ni penduai fi tengah kwa ban sedang nok mentai ka ka jing kai bat ka jing kai ka dai chapang ki kentin no ban ka tin jong blai ka ong how thlit dan ka jing em bat ka jing yap nang ta de ngalak ban ong ru ki ketin ki lak ban penem bat ki ketin ki lak ban penyap pi ki thma ki ru ki sedang swa na ki ketin ki jing penjat te hakaju ka por ka ki ketin ki long badan bor ban a jing em ru pi tang ni ki social media lada bakla keren lada bakla ki jing keren ban ai kala pen mi ding pok ban lak ban penjat lak ban penyakit thma laban penya siing si samru ka ketin ka bangikran ka laban pen khithma ka laban penya snam ka laban penya jengai no ni wei te takadau ka ketin kalong ka badan kamha bangin sngau thu ngimla ban lan ya kani kadan ka jing sisa tika syong kan para banget dear viewers ha uktin bakumno pi penyaso uktin bab kremno hado pipenya so bat uktin jongka jinglam ler lani pipenya so bat uktin jongka jing sisa dai nak kata kadau badan arliang hakani ka pertai uktin jongka jing sisa bat uktin jongka jinglam ler ka bible kaya thu kani ka bible kalong ka basisa kaya thu bahang ne ka bible dan utau uktin jongka jingim bala dangi penyaso bat uni uktin jongka jingim ki kentin ki bami na ki shentor jong niru kin ai jingim ya kiwai hanrai la dangi penyaso bat uktau uktin jongka jinglam ler de hanta bawan ra ya ka jingjat ka jingim wan ra ka jingjat ka im lang sarang wan ra ya ka jingjat ka ying isam wan ra ya ka jingjat ha ka perthai barok kawai tong ini petwa kaktin ublay ka ongkumno naga gospel yohanes ka ongkumno kong ga gospel yohanes kal nang ka baningkong khat ka baningkong hadu ka basaw kong ha ka bamening kong ladan utau ketin ba utau ketin uladan lupa utau ketin uladan bat ublay bat utau ketin ulalong ublay utau ketin uladan nadu ka bameningkong bat ublay ulatau yaki baro lengba jong uni uktin amdan ka ka balatau lait na uni uktin no lait na mot lait na uktin pasal ko ang uktin ulai jingim pat ya ki balatau pi uni uktin wa jingim ye kita ki balatau pinda puliru haka kitab Genesis balong haka bemeningkong ublay ulatau ya ka beneng ya ki beneng bat ya ka khandau pi ulatau leng ba uni kutin tengok ong bai pi haka ni ka jingim jungi kadan kam ba pin skau thu bat unu kutin pi penya dai uni kutin ka jingim bat ka bible ka itu bau ni kutin ka jingim ulawan longdo hat khat ka bakhat saw ko ong ni ko ong bau tau kutin ula wan shem ya ka jinglang longdo bat ula penlong ya ka yeng ha padang jongi ula dap dakata ka jingi ka bayaine bat nilai i ya kaburam jong ukpa bat ka jong ukhun kamot kani ka thau ni uktin udai u Jesus Christ pi
uni uktin dei Jesus Christ pai ka Adam bat ka im kilek mno Adam bat ka im kilak lek mno ki la ko ngo no yau tau kutin ya kata ka kutin jong usetan ukti ku ka Bible gai tu ba usetan re pa jong kalam ler pi wan man kran di kentin setan ru wan man pensai kumno ka im da kiken tin tika Adam bat ka im kilak ko ngo no kilak sngap no ya kata ka kutin jong tau pa kalam ler mo bat kila jat no kila syakbe no narak per Eden bat deh ta kala dan no ka jingbam ya daishu bat uktin jong jing im deh ta bau Adam bat im kila tekat no kila pentukut no ya kata ka jingya dai bau tau uktin jong jing im nak kata ka dau ka pertai hadu kat ni kalong mentang dap stang ke jing kitma dap stang ke jing ele dap stang ke jing pihun ka jing bisni pina sngap iki kentin bisni ge nak beri kiba bisni kiba lamler kiba keren penduk jingkerman ki aina marmalai ki penyadai al dia bat utau kpa jong kalam ler handai u blai upha uni kutien pan ulek kumno uni kutien la dan lupa mensyang bat u blai udai ru u blai kutin jong blai ka ong ti ula pha u blai upha no uni kutien jong ka jing sisa banwan ya ka perthai ban kibri kin ngap no yau ni kutin jong jing syakin pediang no akan do no cuki yau ni kutin jong jing sisa padai hang ta habau ni kutin uyo ban rong akan do no jungi ni ngap no kutin ku pen kala no ya ka jing em jungi kapen tekut no ya ka jing dai bat utu kpa jong kalam ler pi hang ni baro kibri bahyar pateng no Adam kila long no ka jing dai bat ukpa kalam ler nak takadau ki bampat penyaso bat uni ukutin ka jingim kindan bat ki jingdu jingkerman kin keran ki beriu da ka jingdu jingkerman kamdan kata ka basisha kamdan ka jingyan henry kini ki beriu ki bla penyasno no bat uni ukutin jong ka jing sisa haba ki yaine bat haba ki sedang ban puli kan ka ketin jong ka jing sisa bla keren da uni ukutin ki yo ka jingim bat ki sedang ru bala ban ai ki ketin jingim ya kiwai pindah puli haka kitab Isayaru kalnong kabasan pau pindah puli kat kabasau wong kumne Isaya wong no wong utrai ubakrau tam no utrai bahalor tam ula ayana kikentien jaga jingstan khnang bangala ban ai jing tengen ya kita kibat telat fi ke ayana kiktien jong kajing start khnang bangala ban pentengan ya kita kibat telat takada pinpet akan diga pertairu lada pia langlok baik itu gibadan ya kaktien jong kajing im pidan haka jing haki jingele pia syong bat ki sipang pila yok mensir hari pindaya let lang bat kilok kibakren iki ai ban penduk jingkerman hang tu kala duk ka jingkerman jong pila ban he beri pila ban he ksa pila ban kat nu ru ndrei habala kren ni pila bet ni pili sembai ki kentien ki ba penduk jingkerman kamet jong fi kat tu ka he ksa rum pimlong ni ai piking kli pi kelumar kli ndrei haba pia kendu padu beri ubarai kho ubam dan ka bor re udan ki kentien jong ka jingem ki kentin ki ba mi na ka jingem na maru ula penyasno LD ba uni uktin jong ka jingem pio jing tengan pio ka jing lat dut na kata kadau Jesus Christ wong kumno wong idan kam dei tang sipor kan ni ka jing penyasno ba uni uktin ka jingem kam dei tang sipor ka gospel we honest akal nong kaba khatsan ka angkum ni uji sukres wang ngalau tau ding sowan ubasisa bad ukpa jonga ulang unang sumar briso atno ekan katnat jonga kabam seiso bad upen khut pat ya kata katnat kabas seiso no wang no khnang bakala ban seiso shibun khat kabalai kom ni wang pila long kiba khut lupa namar 8 khut pi da kita ki kentien ki bangala ai pi da ki kentien te uni Jesus Christ ulang uktin jong blai ulang logos
bat haba ukuran ma ai ki jingim ukuran ha kanika ketien jong ublei ai ka jingim ba haba isdang man puli kanika bible ka ai jingim yangi hatung akli pi menta lada pila dan shisha yau ne ketien ka jingim pi ai ne hau ne ding so wan ba shisha pi ai ne hatu piju puli testai kane hatu kane kamlong shu tang ba pi puli rutin handai piyo ya ka jingim pe uji sukres ukuran ha gospel Matius kalnong ka basau khat ka basau wong ba amtang da ukpu ba ubriu la ban em ndai da baro ka ketien ka ba ketien ka ba mi no na ka sintur ublai mo baro da ka ketien ka ba mi no na sintur jong ublai ha khat ka ba pra wong kumno wong lada pia ini khat ka ba khat nyo gospel Yohanes khat san nyo wong lada pia ini hanga bat ki ketin jonga kiai ne api pilak ban pan ke ga ba pikwa nang tan sa ai fi nang ta pin sa pen mi shibun gi so namar pilong ki senran gi ba shisha jonga bat kan ni kan ai ka jing ka buram sha ukpa kamut kumno lada pia ne agi ketin jonga ketien ga badan kam ngon pi hatu pi menta pidang dan ka jing ai ne mano takadau ki briu ki currency pindaya cha surak gila buat ki currency ki tim ki tala pinya sngo ba ki tin si balai namar kim pat pinya sno ld bat uni uktin jaga jing im rai namar ki dang pinya sno ba tu kupa jong jing lam ler ma hui namar ki pinya so ka syang hangnu ki pinya so ubri ulang tangkum ngilak ban ong long tangkum upai lada pipen bu yau tu pai ubadan haka tangki ka ka basngur ka pen mi bet ya ka ka basngur namar balai wiasno ba ka tu lesi ka tu ka pok li ka basngur rai tu bu yau tu ju upai pilet bu ha ka jaka ka bajungut ka pen mi dak tin jungut sna nak takadang ong ki briu ki lamler ki skor ki thak ki penmong ki kran ki ai namar ki penyesno bat ukpa kalam ler ndrai endala pentukut no yau tu ukpa kalam ler nak jingya dai bat ki balawan ra no do nu kutin jong jing syapi pediang no yau Jesus Christ kadok no jumpi kesedang ban kelas sedang pen khut dengan ka ketin no kan ka ketin jong jing sya Jesus Christ la tip kum ketin jong jing sya the word of truth kan ka ketin jong jing sya bat habala penyesno no abi bidan ka jing dai leng ba ka jing duai no leng ba ka jing kala ka bomot ka pop ka pen milut ikini bar khat bat pisdang ban keren pat diketin ba ajing em gi bai pi ha social media ro pinapet ha social media ro kidan ki YouTube ki ba ai jing kerman ki brio ki ba ai jing em ki brio ki ba keren ya ketin jong jing sha ki dan ki YouTube ro ki ba le ki ba penjat i khna samla ki ba pen ki filsafat ha hayu te kadang ka babha bat ka basni tenado menta ngak kerpat ifi balai pim penyesno no bau ni uktin ka jingim khnang ba pin a ban a jingim ki wei khnang pilak ban ai ka jing pilak ban seiso na menta ka buram jong blai te pidan kamban le kum no pidan kamban kla ka bamot ni ki pop plano iki pop plan ong turai ngala jengai na mi ngala penyesno no bad kupa kalam ler matanga pentukut no ini ga jingya dai buni kupa kalam ler ba matanga kwa ban penyesno no mi da ka banget ba melawan ba me melong kutin jong ublai me melong ublai melawan ka jinglong do ban ngap pediang no mi ngakla ka bomot no ngaplan no nganget ba mala syayap ka ding pena na marki pop jong ban sat ku jong bat la tap yu ni kutin melong kutin bat uni kutin ulayap bat la tap no long komiti sembai habat tap syaka kendau iyap shwa ndre insa seiso tu Jesus Christ ru la yap la tap yu ku musembai u kutin ba la mi pat mentau yai im bat ai ka jim tipi hak ban nget ka tana du dok not baro pediang ni u bat nget hakikatin yai ne hakikatin jong u bat dai hang ta ba pin sayo ya ka jim ka bam jukot pio no do sembai u babha am u sembai u basap tenam taka buram jong try yaro you try the like the share the subscribe dengan ni video ko blai sipun